kumba ka Voice of the People Party kalkhat ya ka Jingiaiaid Paidbah ka JIngpynkynmaw sha main Secretariat hakan trik nailar ajar arpnriu kani kalong saisen pat ka JIngpynkynmaw ya baro kibayo so ni ka khobor baga jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye kani ka Jingiaiaid Paidbah ka JIngpynkynmaw ka banumdon kanu ka JIngpynkynmaw ya kinu ki kenrum ki kenram leni kamdon kanu ki jingthmu ban penmi jingkulmar te nakata kadaw sayisin ni kwa ban Pynkynmaw ki Paidbah baro ki bani shim Bynta hagani ka Jingiaiaid Paidbah bawat hapring ka jingpitar wat hapring ka jingdom ya ki jingle juga sarkar ringin penjai ya ledi bani shim Bynta hagani ka Jingiaiaid Paidbah kenang ba kenum ailan ya ki wipat ki rishim kabu bagini oban shim kabu ban pin snidur ya kani ka jingthmu ka babha ka jingikom ka party nyai khubleiru ya ki babon ki pelapan pau ya kamin sim bani shim Bynta ban ai ka jingkershan ban iko ban pen pau ni bagani kam di ka mat jong ka Voice of the People Party niki ki mat ki baban khia ya ka ribat ya ka jai bedriu kani kam dei namta ka jimentoy jong ka Voice of the People Party hindi ka dei namta ka jai bedriu nagam ta ki khon samla ki bawat kam wat jam nagam ta ki briu ki petri ki peta ki kam la jong ya ki jinglong try ka jingi ka khando ka siam bat kum ta ter te sayisin lingba kani ka khobor ni ko aban kentujur ya baro ki bon ban shimta bada ka ju ko por ni maham tu eru ya kinu ki papersang ban thau jingkulmar banwanra ya gadur kadar ka bam itna hagani ka Jingiaiaid Paidbah ka jai ka party ka pendek ban ladang ilap iki bakum kita nagaleng ka party nin hapan shimi ka senjam ka ba nagamda kita ki badani ka jingthmu ban penmi ya kanu ka kanrum ka karamba ka jingkulmar hagani ka Jingiaiaid Paidbah ka jingi te saisen ngai khublei phi baro ban ngeni kendo hakan rutrik haga Jingiaiaid Paidbah ban pau ya kata ka jingi bamhun ka jingi ki babon ba ki mat ki bangila pen pau hai ki por ki bakhaman shwa shaka soka khublei shimo